Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Sarkar Jilla kala Shimkhia bani keren bat kinong penya jong ki karkhana baper ki baran hapo kani ka jilla baken penrong kam yaki trai mulo jong ka jilla hakum kani ka por baki lamat yaki jingkerdo kam kerdo jam. Haka bedai bat kani kaseng new trap acek National Movement Central Body haka khandai trek matab najilio arajar arpo. Kalalej IT de kador khas jingdawa ha usambot menteri rangba kani ka jilla uba prestun tensong ban pensngawi ki babun ki mat jingdawa ki bakani kaseng kalabudien Hadian bakal penkha ya ke Employment Cell. Secretary jong ke Employment Cell ke new trap acek National Movement Central Body uba warai wan sotun haka jikren bat ke Batisi TV Hadin ke jingkendo ya usambot menteri rangba ka jilla ulai tho baka seng kalapan sngau baka sarkar kari ban budien bah ya ke jingle mon jong kinong penya jong ki karkhana ki badan hakani ke jilla namar Kim Ju Boram Satya ya ke jinge soi ya ke seskular habaki wan sengkam hakani ke jilla hakpor basdang. Te mentang sengi fi ngila wan ai kene ke memorandum sya u Deputy Chief Minister jungi iba persetujuan tensong tengila ya tai sibun ba kini ki points hak bayadai bat ka jing kurdo kam kurdo jam jong ki khana khasi jungi ki ba khamtam lele hak ni ka por ka badon kene ka COVID-19 pandemic ka bala penlong yaki banya kurdo wat ahyeng hasamru te kani ka point ka badungkong ka bayin yater kadai ka ba syapang ka MSME kata kadai ka medium small and micro enterprise pi hakni kijing ya keren jungi ba Deputy Chief Minister ngila keren syapang kani ka Meghalaya Minor Mineral Concession Rule Arhajar Khan Rio te hak ba ya dai ba kani ngila keren ba Chief Minister ba kadu kijing ba kena samla jungi gila kundo ba pi gidon tang nyongot kini ki mining engineers ki bala bancina ya kani ka mining plant hak bayadai banti yo mau dan ni banti yo siap dan ni banti ikidu minor mineral ki badan hak ni ga jela jungi te ngila ekren yang kini Deputy Chief Minister ula ngi ka we ga assurance ula ong ba let's see lada kalong gumni te nakaliang ju unpha ya ki officers jung banlek chagini gi jaka bangin lum da meeting ba kin batai benia hagnu gorkom bangin lek banlek ya kini ka mining plant kenang bagi kena samla jungi kin sim kin yo ya kata ke ease of doing business lani bakin tre ya kam ke jam da galenti ke basuba ba da galenti ke bakhut ba da galenti ke basuk ha ka poin ke ba ar ba deng ila ya kren ha ka bidai ba kani ga kini ki factories ki badon ha yam ba ki badon ha bernihat ba kumjur ki badon ha po cement factories siti sipo East Gentile Hills kini ki factories pi gila wan ra ya ki investment hang ni hapo jela jungi ngila kemen begila wan ra ya kini ki investment hendrai kini ki jingkemen jungi kalau susah kut tang ki jingkemen namar ba hal nalor bagi wan ra ya kini ki investment ke jingdon kam jungi menta kalong ba ki hap de ban provide ke employment lani ki jingyo kam yo jam ya ki kena khasi jungi paro ki badon hang ni ki jela te hak ba yedai ba kini Deputy Chief Minister Badon Buram jungi ula ngi gawe jemut wang ba pila banle chagitu ki cement factories lani chagini ki factories ki badon ha umyam bat ki badon ha po bernihat lej ban ya keren bat ki lej ban pej hadu kat nu kini ki companies ki badon ha kini ki jaka hadu kat nu teli ki la akam ya kini ki kena jungi ki badai na kini ki jela jungi te hak wi dei ba kani ong da fisem ya kanu jing pila ban wanra ya kini jing jong pi sha Deputy Chief Minister ban ka sarkar hi kan le ya ka badon kam hak bai dai ba kani ila ekran ru kini ka point balai hak bai dai bat kini ki transporter lani kini ki nongkit nong ba ya ki mar ki mata ki badon ki ba penmi da kini factories pi kumpangi i mata ya kren mana ba Deputy Chief Minister ngi ong ba kini ki jingkit jing ba bar khoj kumka nuksa ngi pni ya kini ki cement factories ba ki kali bar khoj ki warat nabar wat kini cement factory su ki thiet la ki kali jungki ki babun ba dagi hajar tili ban pungkit ya uni cement nang thina Gentile Hills ban supply sya ki jaka ki babun ba tingila ong ba ngi nakaliang ka seng H&M ngi persya jur ya gene namar ba kene gade ki jingkini ya ka kamai ke ji jong ki
trai jela ki badon hakni ki jela jungi baru kadai ke jing pun kan ya ka an jo ke national permit ke boong ba ki kali banabar ki registration cebar kimla ban kit ya kanu ke jingkit na ka wei ke state na ka wei ke jaka jong ke wei ke state sya ka wei ke jaka jong ke ju hi ke state henry kila ba de ban kit ya umar na ka ni ke state jungi ban le panhap sya ka wei ba de ke jaka kata ke rule jo ke national permit hakabaya dairu bat kini ka bakini gitrok kila pun kainru ya kini ka United Khasi Jente Hills District Trading by Non Tribal khat khandai spa san kundai ka bapen i shai kedar ba kini ki non tribal lani kini ki kali ki banabar haba ki ong ban trekam hangni hapok jela jungi ban kit ya ginu gi mar ki mata ki don kam ya ka trading license te kumbangi i menta kini ki trok barok ki badon hangni kimdon ya kata ka trading license hak bai dai ba gani ngila ikren ngila brief hai deputy chief minister ba deputy chief minister ila iroru ila ong ba pidai hi ban pet ya kini ban kawairu ba kini ki national permit holder kini ki trok kimdai hiru ban wan kit naga ni ka state jungi nang thina po Jente Hills ban wan pun poi sya kejela jungi barok kawai ndrei kila pada ban kit nang thi sya kawai pada kejela te hak bai dai ba gani ai khublei chief minister jungi iba sungtu ya kini ki points ki ba ki ya kaba kaseng H&M kala jeng ka point ka basan bade hak ba yedai bade ba kini ka jing kam trai jong kini ki spa hak ba yedai ba ka kam ka jam pi kum ka nuksa ni pe ya kini ki New Shillong area ka ba kentup ya kita ki mau kesiang bat ka mau pat i kini ki projection ki babon ba lagi hajar crore kilawan pi hak ba yedai ba kini kena samla jungi ki badon na ke thain cement ki badon ki thain West Khasi Hills ki badon na East Khasi Hills na Riboy district haba ki le ha gitu ki thain tu ban supply let's say yo yap la ne yo mouthop la ne yo cement la ne yo narot la ne yo mauin ba pli ki myo ya kalan na marba kadon ka wei ka ding pengkyang tai bagi don kini ki association jo mau pat ba ka jong ka mau kesiang ka ba ha kini ka hakani asusian juki don tang ar langut ki bri ki ba control pi wat ki samla ki badon hang te ha ki chaka hamau ko siang ru kila wan che ka seng H&M hakini ki arsngi la sngi man hakini ki ba to penyerap lem jengi bangin yo ban ye tre langkam bangin yo kamlang hakini ki companies ne ki construction bangin yo ban tre kamlang bangin yo ban supply ya kita ki mar ke mata kat bangi kot la kabor te hak ba dai ba kani la ikren ba deputy chief minister lo ngi ba kani ka jingle jong kini gi breu ka dai ka bomlong bat un sapet ya kani bat lada syam ba kile sya kum kani la sin na kaliang jong sarkar kan syam ya ka action ka ba la ka ba la ban nom sngut tanat ru ya kini gi breu ka bolong kum ni TV kani ka memorandum mentak sengi ke bangila wara kadai ke basngo tenat nomor ba deputy chief minister nolor ba ula poringi ba ban pet yang ni memorandum ula aru ingi jingmot ki ba sibun ba ki bangila ban tre na mata ka jai bendriu jungi na mata itrari trai mulok bat kham tam lele na mata ki khana samla jungi